Ki nong yalam senong segi jeka kaput ki bala shimya ke jingkit khali ban long ki nong yalam kathany rengkat ru bat ki pajba kidon hapdeng jong ke jingi khun bat ki jingele ban penrung ye ki senong jong ki to ki senong ki basa da ki khasi bat penhap hapo put usam jong jela Meghalaya hagane ka wat penbet put baar jong ki artelik jela kata ke jela Meghalaya bat ke jela Assam haga laipo tarik unailar arajar arpuar ki nong yalam senong jong ki south ligi senong ki bahap hapo ka block 1 ki bakentup ya ka Mauland 1 ka Mauland 2 ka senong Pantalu ka senong Shatri kilawan ban ya kendu ya ginong yalam jong ka seng KSU North Khasi District ban pensngau ya ki jingjinjar jong ki kum kinong senong ki bahap hapo ka border ki bakentup ya ki south ligi senong habai keran bat kinong yalam senong ki bakentup ya uba Linshan Mukhim ubri orang ba senong jong ka senong Mauland 2 uba Browell Khamdej ubri orang ba senong jong ka senong Pantalu uba Prian Khamdej ubri orang ba senong jong ka Shatri bat uba Edrolin String ubri orang ba senong jong ka Mauland 1 kilapan pau bagi tigi senong kidang degi senong Khasi bat kidang pendon kamru daga ktin Khasi laga deh ka ktin ka thelej ban ya keran ya khana ne ha ka tho katar kumtana kaliang jong kinong yalam jong kitigi south ligi senong kilawan ban ya kenduk khanang ya kinong yalam jong ka seng KSU bat baleng ba jong ki ban kerpat ya ka sorkar bagadi ban kentup lem ya kitigi south ligi senong ha ka jingi keran penbej put ka baar jong ka sorkar Meghalaya bat ka sorkar Assam hagane kasngi na kiliang jong kinong yalam senong kil ai tiru da ka dor khas ya kinong yalam jong ka seng KSU bat ban penpoi syaw menteri rang ba ka sorkar jela na kaliang jong samla Ferdinand Kharkamni ubri presiden jong ka KSU North Khasi District Unit ulong begini ki south ligi senong ki dehi ki senong ki basa lagi Khasi bat hadin usnyam syajar khandai spa sanphoi la shu penhap jupor ki ki senong Khasi hapok ke Karbi Anglong District ke bedai hajala Assam bat mentapat hadin bagi la yok sngau halor ke jinge penbej put hapdeng ke jela Meghalaya ber ke jela Assam kilawan ban pensngau ya kene ke jengkwa jongki ban long ki nong Meghalaya na kaliang jong ka seng KSU kalakular bakan simkhia ya kene ke benta bat ban pensngau ru syaw menteri rang ba jong sorkar jela ban nom leklet ye ki south ligi senong ki bedang dei ki senong Khasi ki basyong basa ru da ki Khasi Sarkar jela Meghalaya nama bakila benni ya kanika ini penbet kiput kisam yang ka Meghalaya bat ka Assam bat ni kinong senong satesha block 2 ni don ki senong kapor bangila yo seo ja kini ki lap ba wan na ka sarkar bat ki yo seo na sarkar ni tur chene sha Meghalaya bat ni kwar bandrung sha Meghalaya bat ni la airo ki khobor ya ki seng bhalang KSU bat RBYF bat kila ongro yangi la dalong kumno ni ya penbet lang bat daga ba suk basain ta hagato ka jaka ka bangasyong senong Shatri kidon gi mau benna ladani wat hapo Meghalaya rung himlap gitu ki mau benna ki bapli gi nong tham kila leche engim tip menta henrei ki mau benna ki kidon hadu menta te namar kata ba ni kwa ru ba ka sarkar Meghalaya ba ka sarkar Assam bakin ailat yang bandrung syapo ka Meghalaya namar bangilong ki senong Khasi pantli yo usam kabadon hapo jong blok 1 blok 2 ndrei ngapen pau api ba ngade urang basnong basong akas senong Pantalu ubah aka blok 1 atau blok 2 te ngasi pan pau agade kasi kalong pa ngi long ki Khasi ki bapura ai ngase mi kren daktin Khasi kajing tho kajing tar mi penduk kam Khasi wada gijing sekri hakiniam gilkom kalong dapat dikasih banila sung ilasa hangte haga jela Assam lapun stem andrei gijing ka bangisem kalong hakatin ka tuli culture bada kaliang ka bayade bad ka surkar rungi sem bakadon gijing nimda biang bahaya kanu na kaliang ka surkar namar kata ngiskiu ban pai no agane kapor naman ngiskiu pakadon kalak kabalapan mi surta kutangiwan ia kaban karpa ban ya long hapo Meghalaya andre ban pun sisa susu ia kata kabangilong Khasi khara hangte haga jaka kabangidon hapo blok 2 balong idon ki mau benna kidon ki mau ki balatung mandai bat kidon rukinan ki balati hangta lada don por wat ki nong yalam jumi nang ner gila ban lekmi hapo ka hima ka junga hang ta Pantalu area junga
agar ia satri kasno satri pa kidon gilum dan tham gitu kiong kidon kita ki mau kiba manbarim kiba mandai kiba don karteng angtai ha maulen ru kidon mula tongor kadon kaba muslim kadon ru tau mau bagi kor mau kuba kita kitik kiba manbarim lomba kini ni pun sisa lagi dia keren mengiti sisa kita kasih kiba ladon akar dia asam nama kata bala dios nyong ya kata kubur ini lekwa ya kepada dia syong rengkap para prasnam pratasi banwan sa kajelam kalaya bagi ya yo penuh ini ki kasih jungi kepada stage po blok 2 border kepada po jan rantung kasih sejan membaka Boundary Research Committee Ribut Panel kaba ngilayo skap ya ka jenggot jinam jugini ki South Kishnong ban aden katu nariang komiti ba syong ba shim ya karai ba ni kum kaseng ka kasih surindian jokanor kasih distributor nginyo ban ya penbet lang ba kini ki samla kirang ba jong ti Kishnong temutas ki ngilayo ban ya penbet ba ki ba hakaba ju opor kini ki South Kishnong jong kita ibaran tegi thain nadu molen 1 molen 2 te kita shimi we garai ba kila yas sanya kan resolution jong kino shno baro ki kasih berstay bat kumus pun percaya bi abang ye kendu ikine bat ki pardo islam ke berstay kidai hi ki kasih ke bladon nadu ki por ki kumshwa yang kurkom kunjuk terter lale bat hendrai nadu adin ka kenai spasan koi la pengat jubor iki syapo Karbi Anglong kepada ko Jela Asam te adin ba kelami berkle asmo halor kajing ya put besam nadu kipor benshua but kamtam ya ka shim ya ka sinema ja khatway ka area of references ba kine kilawan put syangi bat hakane ka tuti bamta kita persmo ini lemba ka resolution ka ba kila yasan lemba jongki baro shnam te ngaso ba kum nak liang kaseng ya shim ya kitli bat shim khya gane ban persgo syam sarkar jong kini ki South Kishnong ba klem dak lek ru ya kiwi Kishnong kibla ju layak teng menchwa kita ki pratni Kishnong te haju kopor ngaso ban hamne ban percaya ya sarkar bat ka regional committee ka basasyong ba kinam le klet ya kini ki South Kishnong mar kini ki Kishnong kasih ki jongi bat haju kopor lada di shim ya ka kum nadu sedang kat kenai spasan kuai hadir ba la IT yang ketiga jaka lembah kat district council syaka council Karbi Anglong kamla banlong ba lada kadon gaji pembet mentar kagenti ba kini ki South Kishnong kimla bandon haji keren hendrai ki dei bandon haji keren namar ba ngaom mensyua san posnem hendrai ladangi pet ya ka Karbi Anglong West Karbi Anglong district ka badang syumi dang ini senam arja kasadi dia kamut kaba ni nak liang keseng ngishim ya kini South Kishnong kini Kishnong di belami lupa shwaban mi ka West Karbi Anglong district ka mi senam arja kasan aju upor ka resolution ban ai syab ka sarkar jela rajui syau chief minister ban nak liang keseng minle ban penmi ban ya poi ban kundu yaki aju upor ban dawaru nam ka sarkar ban kin kentup ya kini South Kishnong hakane ka jinga kran ka kawat ka baar bat ngangit scam ba ka sarkar lumba ka jingpen ki parado personal figure shatai kumjuru ka historical facts ka joki ba kinyele ban penkentup hakawat ka baar sya ka jela meglia ka ba kine ki parado personal ki jongi menta la om tunai ki san posdem tamye ki ya da ka jingjinjar aba kimyo ya ka hok kumba kide badiyo te haju upor ngan ban sakhendiat kum kasih student union kapalayan la kanne la life host nam alor kini ki mat dawa jom ki parado pastam jugi ki bhab station ra ntung ki ba sarkar sin kum ka block 2 la de dispute areas nyo i ba kadon gijing sha tuklar lemba jom ki parlok ki jongi ki parado ki rulum ki badai ki Karbi ngaso ban ai ya ka message ka ba clear ya ki kum ka Karbi student association ba kinam tuklar sya ki jaka ki badon ki shno kasih jungi haba ki tipshai ba ki Karbi chai benru kim don hangte hasno
larangi siami ni ki khatrat li kisnong bali ni saut li kisnong ru ban lada kadon kata kabenta ka bakidon ka jingya penbi ya ka jingya per jumut ban ya kita ki rally lane ban ya kita ban protes halor kene ka jingya penbe jong ni ki atli ki jalan ha kene ka face ka baar lemba jong ne ka karbi student asian kalong ke babakla lada ki penbe e ka ding namar beling ong ya kata ki don ki perlok karbi ki jongi ki pon hane po karpati hapo nongpo anong lipi ki beran hapo umsning ni long kum shpara bak ni brom ya ka jai beru joki makiru ki brom ya ka jai beru joki bar kam judon eru hakmat jongi bat joki bat hadu mentaru ni dondon ka ji telang pedeng KSU bat ka all Meghalaya karbi student all Meghalaya karbi association telada kini ki karbi student association ki beran hapo karbi amlong ki penbi yang juntukla bagi kasih jongi kimla banwan lane banya penyesno lane bandon ka jingi penbai halor kane kawat ka bar ngaong fi mene kata kading lada kisdam ngiru nang yang KSU nginang hi ban penme ban penhe shu ita kading te kumta nga kerbat iki da ka basurit bak KSU ru kamjule tuklar setigi thain ki badai ki dispute areas bak ngi ngai scam ru ka karbi student association ru bak kinaman ban tuklar